Kat badang rahem ke jingkhan ra ya ki dukan barjala ki basyong bean klem dabyang ya ki kot kislab ni ki trading license kabala penlong da ka executive committee jong ka HADC hapo ka jingalam ukli do uba tito starwal khain haringkat ka congress kharpuri market uba rangken sai kharbuki katret lembat ka jingsenran usim ka himamaliam bat ki pulit ka enforcement henry uwe utrai dukan ka kimli building ulapen bat kentaj badalile tre ban khang kherdep ya kidukan jong u namar ba ka HADC kamdon bor halor kane dak bakdau bakadang don hapo ka jing ya ka japut ya ka jaka hapdeng ka municipal board bat ka HADC ula ong kane ka jingle kam ya hap satya dak balek khulung khna banchu khanra klumar ram dawat jingtep bat haga chu ka por ula bu por bala shai ka sngi unlej banya kandu bat ukhli ka HADC Second half.